Long lehnohei ka jingïada jong ine i kong ïa u mynder ri ha ki por kiba leit noh, namar mynta i la ngat ha kane ka apot. Ka khubor kaba saphriang bha mynta ka sngi ka dei halor jong ine i kong, ha kaba ïadei bad ka jingshem jingeh jong i, ha kaba ka la ong ruh ba ka sorkar ka la beh kam ïa i na ka footpath kaba ju shong ban kamai jakpoh ban pynkynriah pat shapoh ka parking. Ngam lah ban die jingdie, nga hap ban khrong, la ong bad la pynpaw kane ka longkmie. Kumta halor kane ka khubor kaba mih mynta ka sngi ha kaba ïadei bad ine i longkmie, bun ki briew ki la beiñ jur ïa ine ha kaba ïadei bad ka jingai mynsiem bad ka jingkyrshan bad ka jingïada jong ine i longkmie ha ki por ba la leit noh ïa u mynder ri. Namar kata ka la pynlong ïa ki paidbah ban sat bad ban bitar, wat lada i la ngat ha kum kane ka apot ruh. Bad don pat ki briew kiba ai mynsiem ïa i. To ngin ïa peit ïa i khubor ha kaba ïadei bad ine i kong. Nga dei ka briew kaba la shah beh ha ka sorkar na footpath bad thep shapoh parking. Ngam lah die jingdie, nga hap ban khrong. Paidbah ïarap lem lane donation katba lah ba ngan ïoh kyrshan ïa ka ïing bad ki khun, la pynpaw kane ka longkmie. Te paralok, aïu phi don ban kren bad ban ong halor kane ka jingpynpaw jong ine i longkmie? Hato phin beiñ lane phin ïaroh bad phin ïarap lane phin ym lah ban ïarap? Sa comment ma phi hapoh comment section. Bad to ngin ïa peit shuh ïa ki kyntien jong ki katto katne ki khraw pyrkhat kiba la kren haba ïadei bad kane ka jingjia bad ka jingshem jong ine i kong. Ka jaitbynriew jong ngi mynta ngi ïohi la nang bun kiba im pohjait, bun kita ki riew jaituh kiba kwah kamai da kaba die met bad khrong kumjuh die drok. Ka jingkylli shaei kita ki longkur longjait, lada ka kur ka jait kam lah ban ïatynrong lang ïa ka khia ka shon, kata ka kyntien kur dei ban pyndam noh shisyndon. Ka kyntien pohjait dei u ka briew kaba wan na ka jait ka khong kaba lyngkrang bad lyngkar, kaba u marangbah, ki kñi ne ki meisan meiduh kim tip shuh ban teh song ïa la ka jait ka khong lajong. Ka kam khrong ka dei tang ïa u ne ka kiba anna duna dkhot met, kibym nang ban ïaid ban ïeng ban trei ban ktah, tang kum ïa kita kiba u paidbah ba bun u isynei bad sngewsynei. Kata ruh ki da hap peit bha shuwa ban ai ïoh don kiba shu ak anna ne kiba shu leh mynleh anna. Hynrei ïa kiba shait ba khlaiñ, kiba bit ba biang ka kti ka kjat, mano kein ban ai. Pyrthei mynta u paidbah u bitar ban ïohi ïa ki briew kiba kwah ban ïoh suk ïa ka pisa tang da kaba shu shong khrong bad ap ha lynti syngkien ban ai pisa ki briew. Kumba ong ka ktien U Blei, lada um jaw ka um syep un ym ïoh ban bam, kaba mut hap ban trei shitom kong. Te duwai ïa U Blei ba un plie ka lad ka lynti ïa phi ban im ki khun ki kti, bad ynda u la plie ïa kata ka lad ka lynti, wat klet ban ai ka jingsngewnguh sha U Blei, la ong da ki katto katne ki khraw pyrkhat kiba ai mynsiem ïa ine i kong bad kumjuh ruh kito kiba beiñ ïa ine i kong. Katkum ki khubor kaba la mih ha kane ka sngi ba mynta ha kaba ïadei bad kane ka jingjia bad ka jingshem jong ine i kong, bun na ka pdeng ki paidbah kumba nga la ong mynne ki la beiñ bad don ruh kiba la kren da ki kyntien khlem akor ïa ine i kong. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, phim dei ban beiñ ha ka jaka ba phi dei ban beiñ. Hynrei to ngin ai mynsiem namar ka nuksa babha ba ine i kong i la pynpaw mynta ka sngi ka long halor kane, ba i la kyntait ïa kita ki paralok kiba la kwah ban tan ïa i sha kane ka kam ba shyrkhei bad kata ka dei ka kam die met. Kane ka dei ka nuksa kaba bha tam ha kaba kane ka longkmie ka la pashat bad ai sha ka pyrthei hi baroh kawei bad khamtam ïa ka ri bad ka jaitbynriew kaba ïeit eh ka jong ngi bad khamtam ïa ki kynthei kim dei ban leh lane ïaid ha kane ka rukom ban pynkdang ïa lade bad ban bsa ban pyndap ha ïing ha sem bad kumjuh ban pynbit pynbiang ïa ki khun ki kti ha kane ka lynti. Ka nuksa kaba bha tam ka la ai sha ka pyrthei baroh kawei ha kaba ïadei bad kane ka jingjia. Bun na pdeng paidbah ki la ai mynsiem bad ïaroh ïa kane ka jingshlur jong kane ka longkmie. Kane ka longkmie ka la ong ruh ban ïa kaba leh ïa kum kane ka jait kam dang lah ka tuh ka thiam bad ka khrong ban ïa kaba die ïa lade ha kiwei pat ki briew. Namar kane ka kam ka long ka kam kaba pynlehraiñ ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei bad khamtam ïa ka kur ka jait ka kynja lajong bad kiba ha ïing ha sem. Namar kata kum ki briew haba ngi im ha kane ka pyrthei ngi dei ban pyrkhat bun sien ban pynjanai ïa la ka jong ka jingim bad hashwa ba ngin leh ïa kano kano ka kam ngi dei ban pyrkhat bun sien ïoh ba kata ka kam kan pynbabe ïa ngi hadien habud. Namar ngim tip ïa la ka jingim kaei kaban jia shakhmat. Namar kata kum ki paidbah hashwa ba ngin leh ne kren ïa kino kino ki jait kam ne kino kino ki kyntien kaba ngi dei ban kren, ngi dei ban pyrkhat bun sien ïoh kane ka kum pynmong ïa kiwei. Namar kata hapoh jong kane ka por nga kwah ban ong ïa phi iwei pa iwei, to ngin ai mynsiem ïa ka jingshlur jong ine i kong. Namar mano ban tip ïoh ïa kata ka jinglong kaba i la don baroh shi katta, kata ka jinglong rim i la ïeh noh shadien ban pyrshang ban im ka jingim kaba thymmai bad ban pynbha pat ïa lade bad ka ïing ka sem. Namar kata ngim dei ban beiñ lane ban khoh lane ban buh nud lane ban sah nud ïa kane ka jingleh jong ine i kong ha ki por kiba leit noh. Hynrei to ngin ai mynsiem ïa ine i kong khnang ba in lah ban jeng ha la ka kjat bad kumjuh ban lah ban trei ïa ka kam da ka hok bad ka jingshisha ruh de. Ka mynsiem kynthei ka dei kane ka longkmie keiñ kaba la kyntait ïa ka spah, ïa ka hajar bad kumjuh da ki phew lak ban ïaid ha kum kane ka kam. Namar kane ka kam die met kumba phi tip hi, wat ma phi ruh phi tip kham bha ban ïa nga. Kane ka jait kam ka long ka kam kaba jakhlia tam hapoh ka pyrthei bad hapoh ka ïing ka sem, ha ka imlang ka sahlang baroh kawei. Namar kata balei kane ka longkmie ngi lah ban buh ka jingkylli ba ka kyntait ïa kane ka kam. Namar kumba ngi tip kane ka kam ka dei ka kam kaba ki kynthei ki kamai da ki pisa kiba heh ba heh ban ïoh ban pynbit pynbiang ïa lade bad ka ïing ka sem. Namar kata ka mynsiem kynthei kaba shlur ka ïeng ban long ka nuksa sha kiba bun ba ngim dei ban leit rung lane tare ruma ha kum kine ki jait kam ban pynbit pynbiang ha ïing ha sem. Bad kumta kane ka jingkren jong ine i kong ka la ai mynsiem ïa kiba bun ki riew kynthei. Hooid, ngim lah ban len ba lada ngi don hapdeng ka jingjynjar jong ka jingim ban pynbit pynbiang, ban pyndap ha ïing ha sem bad khamtam ïa ki khun, ka long shisha kaba eh. Namar kata ngim dei pat ban jied ïa ka lynti kaba bakla ha ka jingim, hynrei ngi dei ban ïaid ha ka lynti kaba bha tam khnang ba ngin jop ïa kata ka jingeh kaba ngi shem ha ka jingim. Te paralok, na kine ki khubor, khublei shibun.